Kasih ti benikong jong Petrus bakui ka nong ka basau kat sau ong kumne suk mapi haba pisa kren bain da ka banta Chris naba ha kata kurkom sim jong blai lawan syongsa hapi da kaburam buan ngi sngau bahaba ngi don yo sim bakui apa ngi duai na ka banta ka jing te sei jong sim bakui ngi buan kum ki brio ngi perkat haba ngi don sim bakui kemut kade ka ba nga ang hakmat ung trai un ai nga ngan light na ka jing snew ngan light na ka jing sitam ngan light na ka jing sha ben ben na ka jing sha kren ben katya ka ba ngan le ka long ka ba sei so hoi kem pep ko han men ko para haba ngi le ya kano kat kum kamwan jong trai u blei jungi barok khai ka long ka ba sei so re haba ngi pediang yo men sim bakui jru ka jing tikna na ka banta jungi kumpala jia ya ki kristan ki panikong pada ki kristan ki pamantaru banlong ke kristan kamut ngin hab ban sha sitom na ka banta u kris kane bun sin ngim kwa ban long kristan ban duai ngi lej ban duai ban yo jing ko jing kia khanang bangin dup suk kamet kapat in light na jing sitom ngi jing susi ngi long ki balai luit na dong syadong ban long ki balai luit pada ha u kris kalong bangi hap ban sya sitom kumnong ini yo priang yo mensim bakui kumnong ini tip bang yo mensim bakui hapo jongi kasiti jong Petrus kalong pasai si benikong jong Petrus long iwo nong kabasau kat sau ong ngapule biang sasisen suk mapi haba pi sya kren ben na kabantau kris habangi long na kabantau kris ikren na kabantau kris ngin sa sya kren ben klem pep but dakumta larangi sakren ben na kabanta kata te umensim ublei ulawan syongsa hapi da kaburam kene kecing pentikna jong kecing don jong mensim hapo jengi da kabangi sya kren ben sya le ben habangi kren bangi le ai na kabantau kuris re ngim day ban shifting habangi dap da ujisu ngin sa klein du jisu ngin sa slur da ujisu berangkat pada mensim bakut ngin la bar pendon buram yo blai warada kamet jongi kan sajot kan sa pait kan sa pra nakaba ngi kren hakten ju jisu nanti kata compare yangi